abang sngap ya ke jing siu ke jong phi ka ba phi yo manu banai ngaso sen ngaso sangsat man ngai la dir ko mo hikai ngani thoi phi abang snow ya ke jing siu tulop ya ke no hikai ka ba po hadu kata ngani thoi phi ka pat ka man si mar ke no hikai ke kita ke belong kom ke khme ke pa ke ba ar kom bong wei ni ke nong kren but babon nei hakari kari ke jong la de kem dai ke no hikai ngam tep shunu ke khon ke ti jong ken poi ndai ya kita ke belong ke nong sandore kalawe jong ke khon ke ti ke jong phi jong don basalia hangno kari jong ikan kiu se ke kerdan ke bashalor la de ngim buram ya ge bokom kita kham tam ke no hikai hakiwe ke wikiri kom kini ke ri ke ba khampao jong ko porthai ye ki nong hikai ki bo khamashwa ban ye ki ta ki politician ban ki minister ban ki wikiri namaladam don ke no hikai shano ke ta ki minister shano president shano prime minister par kom ta shano ki doctor shano ki nurse dadam klem ke no hikai nei so se hagani ga ri ga jongi government shwang ju so sarang wagade ga we na ke jalla ka ba pau hakaliang jong ka pule puthi mantang idon ske banta ki ba shatrai do what so comment what so sarang bangiyo hagani ka SSLC brang shudak prapunyo persen ka jing pass nanong ipi komo no hikai nga khia ka man sin namar ban chupas da kalanti kabamde kum badai kamdai ka bangin kamen kani ka nang pentron nganong ipi ka lawe jong ki khon ki kti jong phi jonga ngayo ki phone call ngayo ye ki jing pensno na ki me ki pa oi asok men bala pas ki khon nre admission na mata class 11 12 wat umyo pai babe nganong ipi lamdangi perkhat shajnga ye ke baro nanoi phingi bu ye kalawe jingi khon gi kthi jong phi jonga ha ga jingma de na makata da ma khot pat na bangin kendit thia nginom sum ngim de ban chukmen nang ye chismi kat nungot ki longin long sem ke ba khawai dawai ha kini ki khndiat si lo dep mariami ka result matric rai nganong ye phi ga to jing khawai ka shulong tang shismi kapno ki badon manta padeng ke jing khia ga bakra shano ngin lai la pas ye ka class 10 admission class 11 12 at myo ka ba ishar khai ka ni ka perthai ga bang em den rei to kini ge jing e ke mi haban mat ni haban yu kendo bat na khot ngi ka ni ka por bang em kini ki ski ke ba e nganong e phi hai ni jing ya tan ti jonga komuta usakri jong ki patba kom MP abang alit kum tu kaleng sodom na kwa panong tang kani ka we na mta jongi kum ka jat penri bala ni kwa kum ka jat penri bungin kiu shaneng bat kam shaneng ni hapan sedang shonaladi na khot yangi bangin penbet ya ru kom per khat perdan jongi na khot yangi bangin nong ka jat penri ka ba don ka jing ket khri ningkong yeladi shwashimat nginai ngimdei hakin ki khndiat si hakin ki por let no kum ka jat ban riu ngilong ki bak loi ban kadok thi ki wei ngi kloi palat ban i ki jing duna ki wei ngimi i ki jing duna haladi nga khot yangi kum ka jat ban riu bakadai ka por yangi bangin yang scam halaki ki jat ngin so sorong yala ka jong ka jing em shimat nginom penserwa ya ka por ka jongi nginom shuhon tang ke ngi syo em ngi hap pan tre shitam ngi hap pan don ka thong shano bagin lai ngi hap ban don ya ka jing ket khri kom ka jat pan riu ba khot yangi hagani ka por marwe shimat hai nui ban ta bang don lagi long kum ki khmi ki khwa ki batre ha ki bri ki lang kha na kinu ki jat kam
ne kini ki khon samla ki bron hangni kini ki hep ki bari ki student mangi ki bron hangni ki media bat mono ki bron nga khot panga kentu phi tongin le nang ne sakhamat dagam ni kari ka et ka jongi ngenum shanya ki wai pan mangi ngin trai sitom mangi ngin trai minot haganung banta ka bangidan ngin le hot bat ka kam ka bangi trai bat rengkat baru blai o bangi bu ye ka jing shanya kom ka jat pun rew tip blai dai hangta bangan anong phi boni lo o bakak dom ye ka ni kari ka et jongi hadu banta anong phi lo ubaka dom ye ka jing macam rekat lo ubaka dom ye ka jing em jong ki babun anong phi boni lo un kan ria dai tang na dangi snoto bangi don ka kamram marwe shimet